Don jingma ke England lashai mynstep haka rau 16 penyelekai pyrshah ya ke Mexico. Namar ke Mexico kolong haka ne ke FIFA World Cup menta usnem kam sempat lashat lem watang shi senro pat kam sempat lashat tap watang shi kulru hakini South League jinglekai kiba kala dep penyelekai haka ne ke FIFA World Cup menta usnem. Bat ke Mexico kum kata ke host nation takaba onyelekai haka iing jongka pada ke million good ki fans ki non Christian jong ke Mexico ki ban hela perkiban Iman sim ya ke Mexico kan nong ke aka ka ba bha ya ke England pan iakhun pyrshah ya ke Mexico lashai mynstep. Pad lashai mynstep on yelekai haka stadium jong ke Mexico ka badai ke estadio estika ka badon ha Mexico City ka badairu ke stadium ka ba pau nambah haka history jong ke FIFA World Cup takaba kadairu ke stadium kaba upile ulala manra ya ke World Cup ha usnem shejar kandai spa nyopau pat kadairu ke stadium kaba kan mau buram ha ya Maradona ha usnem shejar kandai spa prapunreu panam ta ke Mexico kane ke stadium kam sem ladai tangka iing nam ta jongki hendai kadai kata ka bor nam ta jongki namar kadon arhajar arspa metar hajrong kaduriau pat kadairu ke stadium kabanyam kumba prapa wajar ngut ai kinong kersan Henry ladangi peit ya ka history jong ka jinga kendo jong kini ki artri ki tim kila kendo kumba kandai sen ai pat ka England kala laban job kumba nriu sen ai katba ka Mexico pat kala laban job tang arsen ai pat chisen kala kodno da ka jing ya khaj Henry ka FIFA World Cup kini ki artri ki tim kila kendo tang chisen kata ke group stage jong ke FIFA World Cup jong usnem shejar kandai spa ndrupunreu dakaba ke England kala laban pelim ke Mexico da argol lanot padairu haune usnem ken pake England kala laban ra ya ke FIFA World Cup ka benikong jong ka haka history jong ka paladang supej ya ke history jong kini ki artri ki tim ngilak ban ong ba ke England kolong kata ka favorite panyok kuri kanam job lashai mynstep Henry ke Mexico kum kata ka host nation panilai halaying jongka paling ba ka jingla jongka pan penklan ba haka defense takaba hakini South League jinglekai pala debilekai ka Mexico kam shim la shot tap watang shiguru pat kalala pan yok khu de kanam job habor South League jinglekai ngila ban ong ba ka Mexico ru kolong ka tim ka ba klan ba haka ni ka FIFA World Cup menta usnem Henry ke England pat leng ba ka jingdon jongka ya kirangi lekai ki ba pau ba kumu hurricane ubala banyara be ka tim haba ka tim ka ton kam ba ya u pat ka jingdon jong u ya ki midfield ki ba klan ba kumu Jude Bellingham u Declan Rice pat ki wei kirangi lekai kumu Boyaka Saka u Rashford pat ki wei ngila ban ong ba ka England kalong kum ko ka tim ka ba klan ba pat ka balong ka favorite pan yok ko de kanam job lashai mynstep te paralog kat kum ka jingpe jong pi na breng kini artli ki tim mano thrai ban yok khure kanam job pan yok rung sha ka quarter final hato ka Mexico namar onile kai haka ying jongka kadon kata ka advantage lane hato ka England engba ka jingdon jongka ya kirangi kai kibar experience ba kibala pen i ka sab jongki haki biggest stage jongka club level kala an pan penli me ka Mexico halaying jongka te paralog sa trop prediction jong pi hapo ka comment section mano try ban yokur ya kanam job pan yorung sya ka quarter final te paralog menta ka sngi tangkine ki video ki bakin diat kublei shibon